Okay, te mynta sngi la poi 14 tarik, 15 dei ka Independence, 16 free, 17 ta ka la dei ka anniversary. 1 year. Okay. Te ngin leh aïu kumto 17 tarik. Ngin leit shim cake na Nongpoh, te nangta pat ngin sa ïa khawa jan met ei kumto mo. Don bok ba baroh ba phin ïa wan. Ha. Ha. Duk, duk. Duk. Ha. Mom, mom. Mai, mom, mom. Mai, mom, mom. Bat. Tu la bam mo ayu. Lam ni. Ani. Ani se. Okay, te ngan sum shuwa mynta shiphang, te nangta pat ngan sa leit ha ïing paralok jong nga ba nga donkam khyndiat ban leit ïakynduh ïa u ha ïing, u Presbyterian, te ngan leit shiphang hangta. Te ngan sum shuwa mynta ba dum ba dam te sa shiteng kata i kumto te ngan leit ha ïing jong ki. Te nga la dep sum mynta, nga sngew pyngngad ha ka khlieh ka met ka phad. Te ngan phla jaiñ shuwa i kumto te nangta pat ngan sa ïakynduh ïa phi. Okay, te tharai lashai te nga la hap khap sngewbha phi namar ba u la jrong ha. La poi haduh khmut. Lashai ngan khap noh ba dum ba dam mo, ba kham sngew, ba kham long handsome i kumto, te ngan jied ha ka style kaba kham i thiah sa, ngan peit na internet ka style kaba long kumno kumno. Te ngan sa peit bha ki style, te ngan sa khap to ba event lashai. To bit ha ban khap sngewbha, te ngan shu phah khap ïa u. Te ba kumno kumno sngi nyngkong lane sngi Blei te khleh ïa i ba nga kham bha briew ba nga la kham long thiah sa. Te mynta nga dang shu dep phla jaiñ i kumto, te mynta nga mut mih noh ban leit sha ïing uto paralok eh. Te nga leit shiphang, te nangta pat ngan wan sa shiphang ngan edit video, namar ar tylli ki video kiba nga hap edit. Kawei ka dei na ka bynta ba ngin wish na ka liang ka jong P Production ïa baroh ki heroes jong ka Meghalaya ha kane ka, ha une u snem uba jong ka 2021. Te ngi kwah ban dedicate ïa kawei ka video na ka bynta ki soldier, ki police, bad baroh ki doctor, ki nurse, bad baroh ki politician leader kiba la trei shitom met bad mynsiem ha kane ka por lockdown, ha kane ka por jynjar jong mynta u snem mo. Te ngi kwah ban dedicate ïa lyngba da ka video. Te ngin sa buh premiere lashai kumba 6 baje. Te nga te ngam pat ki thiah re 6 baje, te sngewbha sa ïa peit ïa ka video kaba ngin sa pynlait 6 baje mynstep lashai, te sngewbha sa ïa peit, nga te ngam pat ki thiah re, sngewbha sa kyrsiew thiah ïa nga da lyngba da ki comment, lyngba da ki like jong phi, khnang ba ngan ki thiah kloi. Ïa ri shane phi ne. Ïa bynta lei phi ma. Ïa bynta lei phi ma. Ano? Te ïa jingïoh paralok ïa jingïoh barit te phi ong. Ïa lei kai shipang la. Ïa kam pynga. Ïa nang tis. Te berti jo phi chok mi du phi. La, shipang lei. Kloi. Poi no wan kwai am na. Ya. Hei, hei. Khor stu mau. Man miet ho. Ano? Oh, tu ma nga pon tu pat ka me nga. Ti de hanon lei bam. Jere du cha phi. Bam pani puri. Oh, pani puri. Adi ma tu tu ba panang ba nga la tei. Oi. Oi. Mano? Ani tu pai. Ma, ma, ma. Ma, ma, ma. Li ba se. Kali ka dalam. Li ba. Kali wan na te. Dalam mana de? Papa wut sela. Ah, thait ko. Te u jrong ha u tu riat. Nga sngew kyndit chadam ha ka jingku riat. Ha ma te ke ai i bro. Hane tawar. Hane. Te wai. Te ni de. Channel. Channel. Te mynta ngi la poi ha ïing te namar ba ngi leit tang shipang to ha ïing to paralok te. Ym don re ha ïing te ngi shong tang shipang te ngin wan phai noh. Te namar ba nga kyrkieh ban edit ïa kane ka video bad ïa kata ka video kaba lashai. Ngan pynkut noh ïa kane ka vlog kaba mynta sngi. Nga ngeit ba phin sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha sa like, sa share bad sa subscribe ïa kane ka channel jong P Production. Te ngin sa ïakynduh ïa phi lashai ka sngi ha ka 15 tarik. Te kumta khublei shibun ïa phi baroh.